Kinong ruai bakin thup yakakin hon ruai the script Jason Derulo Diplo kinya ruai hakatamasa Shillong Cherry Blossom mentau snem. Pentikna Menteri Rangba Kejela Konrad ke Sangma ban ai kepisa jong ka Meghalaya scholarship program syaki kena school Hashwa ke Christmas. Kijing bakla hakakot CM Impact Guidebook kilapin klumar yaki kena pulih Hashwa ke examen. Peli Menteri Rangba duk kari Narendra Modi yaka yeng thamai ka dorbar thauan ka Chhattisgarh han Nava Raipur. Bat Kalimpung ya mare third Kinshi Marathon kalakring ya palat ars pak san pongut kinong mare kajing rakhe kamet bakot bakhia hakirta bapher. Mentang nya phai shaki khubor na keleng kejela. Kashilong kelas dang ban shong shit hadien ba Menteri Rangba Kejela Konrad ke Sangma ulapan bena yakinong ruai ki banya shimmenta hakatamasa Cherry Blossom Festival arhajar arpusan kaban long hakakhasau bat khatsan terik unai wing Hamadan Polo. Kinong ruai ba paunam ka perthei bakentup yaka the script Jason Derulo Nora Fatehi Aqua Taiga ba DJ Diplo kenya tem ba yarwai hakane katamasa hakaba on ken mau buram ru yo nong ruai ba paunam Uzubin Gak yakaba on ruai yakijing ruai jong u daka Zubli Priyanka Prabin bat Arif Jyoti. Kinong ruai ki banakathan chatela mingi bakentup yaka Meba Ophelia Dapis ADL Girish and Chronicles but Arius kenya shimmenta hakane katamasa on sakhi yaka jing yariam cosplay kandon kajing yakun arm wrestling but kumjo ru kajing yakop Mr but Miss Cherry Blossom Lakshmi linti bapalat sanpo hajar ngut ki briu ken let shakane katamasa la ban yo yiki ticket naka book my show but shillongcherryblossom.com. Kani katamasa dangshen kala job artli ki khusnam haka The Week Heritage Awards but ka Wow Awards Asia arhajar arpusan. I am delighted to announce the comprehensive lineup for the Cherry Blossom Festival 2025. This year's festival promises to be a grand celebration of music, art and culture, showcasing the rich diversity of our state. The lineup features an array of talented artists, including the script Jason Derulo and Nora Fatehi. I take this opportunity to invite all citizens and visitors to join us for this vibrant celebration of art, culture and music. Menteri Rangba Kejela Konrad ke Sangma ulapan bena baya ka Meghalaya Chief Minister's Scholarship Scheme on sa sam Hashwa ka Christmas. Haba ajing kren hakasngi bala play ya kajing sedang jong ka Samoy Pule ka Beningkong jong ka Government College of Engineering usangma ulapan tip balayo ban pediang hadu shilak kinong tep scholarship ka bala tam ya ka e bala khmi lenti ka balong nyopo hajar ngut. Ulapan tikna baya ka ni ka scholarship on sa pelat hadien bala dep ban bishar benia. Ban yada na kajing penslem Kejela kalapan jingbit na kasor Kar pedeng ban sya ban pelat Hashwa ya kapisa. Kisien jam tray kam ki baya seriem bat kane la shimru na kebenta ki asha ki nong tray master roll bat ki nong hikai SSA ban pentikna ban yo ya kajing siu hakapor ke babiang. The release of scholarship on time is crucial for our students. Many of them are from very economically weak background. We have decided and we have tied up with Government of India that we will be releasing the scholarship money in advance from the state side and we will not wait for Government of India to release the amount, and whenever the money comes in, it will be put back into our account. That system has been created. Uba Kular Khongjiram, Assistant
Teacher jong ka school Khasi Jaintia Presbyterian High Secondary School ulakan tat ya kajing betha jong katanat State Education Department ban set jingkali examen da katanat pule puthi ka sarkar na do kelas hendriu ha do kelas ka bakandai habakren shikilat pathai khubor uba khong jirem ulakan tho ya jingkali bala dep bala set da ka embos bat ula ong ba ka jing persang ban keliang ha karukom set jingkali ya ka ba on le da ka Directorate of Educational Research and Training kalong kum ka jing kentron ya ka kamram jong kinong hikai ba yat lat ya ka embos ulama ham ba kani ka hukum kala ban wanra ka jing na ka benta ki school syakithan nong kendong ka examen final jong kini ki class kan sedang ha ka khatnyo trik unai wing Ti yakani ga notification baka ai sokan ngani shi tu ifi kawan hadin yonga siteng snem but don gi school ki ban good don do school ki mla chu nama bale gila dep sim siteng snem yiki kon yiki tu syllabus kam dei gi basu tendai ko phla mantra ka long ba dei ga mbus ba kondok yakani ga exam kadai hi ka sokar ke education department ka ba kondok yakan nika exam. Ti ngi uminong hikai long ilang ngo ke. Malay ka penyaj ka soka ya ka exam ka badai kan penyaj daka embus. Kata ka dai ka way ka mengambu jingkeli. Ki kena pule ki bapen kre ya ka examen SSLC arhajar arpusan arpun riu kilamat shibun ki jing hadin bala syam bun ki jing bakla hakakot CM Impact Guidebook kabla yo ya ka jing yaro ban kentiu ya ka jing pas bha ki kena pule uba kular khong jirem ubalong u assistant teacher ha Khasi Jaintia Presbyterian High Secondary School ula kedau ba ha ka way na ki subject ki jubab na padeng ki shipotali sautali ki dei ki babakla bat ki bam ya ha bat ka kot pule ula kentu ya ki bor penyaj baki dei ban bishar biang ya kane bat ban penbet ya ki jing bakla namar baki kena pule kim ti kenai ka kot pule ka bakumno kin shania Jing syakat kan ni ka textbook bahak be kin print riu fau nyo fau hajan suha ban print ya kan ni ila dei ban sintini suha ke ai ginong hikai ki subjek kanu badai kanu balai tumdu fin suprin ya jing keli sau san ban lai kalau ka lai tang ka we du kalau ki jing ba ka bakra kat ban pun ya kan ni kena kata ka dei jing snyo junga wa ki dei ban pun be suha ki dei ban le bah ka rukom badai na ta suprin ge ngani riu fau bi fa ya kamle kata Deputy Commissioner ka East Jaintia Hills District Ushivansh Avasthi ulapan bet ya kajing yakhi ke badang yat Shaprang balapan long da ka Meghalaya Commercial Truck and Driver Association MCTODA ke balapan sange ya kajing shalan ya ka daubilat haka surok ba mi mintedu bypass nado ka arpunyo terik urisau ke MCTODA kala dawa ya ka sarkar ban minjur ya ka dor naki karkhanash na daubilat ke MCTODA kala kentat ban shimenta ha kajing yalang jong ka Transport Associations but Cement Factory Association ha ka ba hadien la hab ban penlong la ka jong bat ka karkhana wat la ka klem la ban penpoi sha ka jinga menjur u awasti ula pentikna ba ya ka dor ban shalan ya ka daubilat la bu da ka sarkar jilla. So we have called this meeting today again only with the Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association and Cement Factories to mediate between them, and during the meeting they have expressed whatever are the issues that they are facing currently with respect to the transportation as far as it is concerned with the cement factories. So they have requested the preference to be given to the vehicles of the association. Ka Krishi Vigyan Kendra West Khasi Hills Nong Shillong ha ka jinga tray lang bat ka office jong ka district horticulture Nongston bat Mairang kalapen long ya ka program ai jing hikai ba sansngi halor ka rukom rep ba klem pendan kam dawai nado ka arpunyo trik hado ka laipuwe trik urisau arjar arpusan lapen long hapo ka National Mission on Natural Farming kane ka sin jam ka temu ban penkop bor ya ki community resource persons bat ka Krishi Sakhis daki rukom rep ki bane kinong shimenta kila yo jing hikai banshna ya ki dawai sbo komka bijam rut jivam rut ni masra bat agni astra bat kila let jingo ya ka jaka rep ka baklem pendan kam dawai ha krem na ka benta ban sngau tho khambha la penkot ya ka program da ka jing sam sernot shakinong shimbenta.
Ketenat Arts and Culture haringkat bat ka Tribal Research Institute Shillong kalapen long ya ka program bakerpang ha State Central Library ban rakhe ya ka Jan Jatia Gaurav Divas. Hakane ka program lapin ko burom ya kinong ya khon light lut na ka jaj ban riu lom khamtam ya Bhagwan Birsa Munda. Hakaba ya ka lingkhu sngi kha jong u ka ba shispa san pho jong u la rakhe metak snem. Labu sintiau ha umot sa ken mau na ka benta ki laingut ki klawat kari Khasi da u director ka Arts and Culture bat unong tho uba Daniel Stone Lingdo. Hakane ka program kala don ka jinga tem ya put bat ya rwa ya siaw bat la mat phang halor ka jing kong san jong ka nong kinti jong ki riu lom bat ka khana pateng. Temen tangin phai shwa shakini ki jing pen bana ba kong san. एक जमाने से कहानी है सुना रही आकाशवाणी, फिर आया एंटरटेनमेंट का रेवोल्यूशन जब कोने कोने पहुंचा दूरदर्शन। कहानी नहीं बदली, स्टाइल गया है बदल। जो कहानियां हम सुनते आए देखते आए अब वही वैसी ही कहानी सुनाएगा डिजिटल। डाउनलोड वेव्स ऐप नाउ एंड वॉच फॉर फ्री। Ni pediang sang ubha biang ipiki parlok syakani ka thup khubor. Ka scheme PM Poshan Abhiyan kala traikam bha haki school hakaleng ka East Giant Hills District baken thup Harimbai bar Wapung High Secondary School. Harimbai kumba lai spa san pu arngut ki khana school ki lai shimenta haki kam ba pher kum ka jing pan khuot ka jing thung ding haki kper school bar ki jing sam jing bam. Ka principal ikong Valency Lamare ilapan pawe ka jing kieu haka akor ka buram jong ki khana school katba e secretary Darunima Lapasam ilapan pawe ka jing kershan jong ka ni ka scheme yaki long yeng ki baduna haka yo ka kot. Ka school Wapung kala Aija Shaki Shispa and Riu Punyong Ngut ki khana school hakaba I coordinator I Teilang Suchiang ila penksan halor ka jing koridor jong ka kot ka khia ka jing atrei lang bat ka jing sumar ya ka maryang kinong trei ru kila kerpat ban yo I ka jing sieu ka bakham ha bat ka jing kershan ya ka jing tei. And what I have seen through PM Poshan, I've seen that there is a lot of improvement in the case of students. When they collect the meal also, they have discipline, they are patient, and they know the rules, they know the queue, and every day they collect the meal, and we used to cook every day. And from that, I could see that there is a lot of improvement through the PM Poshan. Hakashnong ka pakinja jong ka lum dew saw ka yang ka wei ka dukan om tang ki jing shna tiar dieng ke ba itanat henry na kabenta ka khana ka badon shalende jong ka kane ka de ki jing ang nuot jong uba William Lingdo nong unong sengkam la jong uba thaw yela ka jong ka linti tung ya ngap halor ka ni ka khubor. Hadirin bala pendap ya ke MBA na Ramaya Institute of Technology ha Bengaluru uba William uladon ka jing thrang banchna AA dala dia ulatre company bapher ban yo jing sngo thu halor ka sengkam seng jam lojong but de tat hadu ka jing kendo perlok jong u but way u mystery ding betbet ka bala penpau yu usha ka perthai halor ka sapsna jing sna da ki ding hadirin prasnam ka kamsna jing sna jong uba William kalakiu bha nadu kitiar balasna da kakti hadu ki jing penwandor hapo yeng ki bakat kum kajuk ka baminta kedukan jong u ka pendap ya ki nong thiet ki bawat iki rukom sna ki ba internet bat ki bawandor bha. At first when we start up this business we do interior designing also. I have my own person who do the designing and I'm some person who's handling the sales and marketing and there are some people who are here my person who's handling the operation. So currently that's how we are doing it. Ka karkhana jong uba nong kamdei tang ka jakatre kadai ru ka jaka ai jing hikai da ka jing don jong ki lai phongut ki nong tre ki jing sna jong uba William ki long ki ba ulakhle ya ki rukom sna tin rai bat ki jing sna ka juk ka ba minta ki nong penya ki bala nang la start bat ki nong tre ki betbet ki tre lang ringkat da ka basna ya ki benta ki ba penya dei bat ki jing sna tin rai ringkat ki jing shem thamai. Banyai ringkat bat ka jingdawa uba William ulabay tingkah ki core tray kum ka router na kabentaban penwandor ya ki frame. Lawan ra ru ya ki engineer ban hikai ya ka kenhuan jong u ban pentikina ya ka jinglong ka babyang bat ka batray kambha. Yes, to start up a business if you are lucky enough. But yes, luck is one thing, but
you need to have that dedication. So like what I have told you, I started this business with one mystery. So we need to have to dream, you need to have that hunger, And but to have all those things, work hard, hunger, and all those things. First, you need to get an opportunities, right? But identify the opportunities is what lies into you. Ka khubor jong u shekitu ki bakwa ban sengkam sengjam kalong ka basuk. Tulong ki ba IT lut, wat ya kalat ka kabu bat train na du min sim. Ka jing ya denti jong uba nong kalong ka jing pensisha bada ka jing yo I jengai, bat ka jing slur wat ki kam jong ka jing sna dieng ru. Kila banyat ho ya ka khana jong ka jing dop. Bureau Report DD News Meghalaya. Mintang nya phai pat shaki khubor na ka than stela mi ngi. Karaj Bhavan ha Itanagar kalapanlong ya kajing rakhe ka ba ipo ipieng ha kashi tarik unai weng ahajar arpusan ban rakhe ya ka State Foundation Day jongki pratali ki jilla bat nyautali ki Union Territories ulat ke jilla Arunachal Pradesh u Lieutenant General KT Parnayak ubala shong that bat ka kurim jong u ka Anagha Parnayak kila ai khuble ya kinong shong shnong jong ka Andhra Pradesh Chhattisgarh Haryana Karnataka Kerala Madhya Pradesh Punjab Tamil Nadu bat Union Territories bakinthop ya ka Delhi Chandigarh Puducherry bat ki weipat ulat ulayaro ya kijing pen ya ka Kolshor bat banjur ya ka benta jong ka jing thmu jong ka Ek Bharat Shreshta Bharat ha ka bakintiyo ya ka jing tali jong ka jaj ban riu ki samla pulie ki he sarkar bat ki riu ko pau khmat kilai shimenta lang ha ka ni ka jing alang tung ya pet mentai ki khubor na kelengkari Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ulaple ya kayeng bathamai jong kayeng dorbar thau an ka jilla Chhattisgarh Hanava Raipur matakasngi kabalong kadak jong kajingya lenti ka bakraw jong ka jilla hagani kasngi ulaple ru ya umot saknam jong Menteri Rang Badu Barim badu biyo pediang khusnam Bharat Ratna u Atal Bihari Vajpayee haba ajing kren hagani kasngi Modi ula banjur halor kajing don kam ya kajing penek pensa ya kapateng kabadang sandur ya karoi kapar dak bakadau bakayeng dorbar thamai ka pen ya ka Kolshol bariuspa jong ka jilla Chhattisgarh bat ka yeng kum ka sharak jong ka sinchar pajba na ka benta ki pateng banwan राम से राष्ट्र का मतलब है मानव एक भक्ति करनाता अर्थात हमारा समाज ऊंच नीच के भाव से मुक्त हो और हर समाज में सामाजिक न्याय की स्थापना हो साथियों राम से राष्ट्र का एक अर्थ ये भी है कि निशिचरहीन करऊं बही भुज उठाई पनकिन यानी मानवता विरोधी ताकतों का आतंक के विनाश की प्रतिज्ञा और यही तो हमने ऑपरेशन सिंदूर में देखा है Menteri Keterat ki Kamyadari Rajnath Singh ubal ajing kren ha kajing yalang 12 Asian Defence Ministers Meeting Plus ha Kuala Lumpur ulapan kesan ya kajing IT jong ka India na ka benta ka song shngan ha ka than ba kajing penroy ya kajing la lengba kajing etrei lang ha ka liang kajing ya da bat kiri ka Asian Plus ulapan pau ya ka ADMM Plus kum ka nongrim bakong san jong ka Act East Policy jong ka India bat kajing yo ijngai jong ka Indo-Pacific ka ba penyasno ya kajing shngan bat ka roy kapar kajing asam lang ya ka core technology bat kajing kentiw ya ka roy kapar jong ki briu using ulapin pau biang ya kajing kular jong ka India ka balat duit ka bakin thop lang bat ka bapin shong nongrim hakiken don ki ba yada katkum ka Indo-Pacific भारत की इंडो पैसिफिक सिक्योरिटी विजन डिफेंस कोऑपरेशन को इकोनॉमिक डेवलपमेंट टेक्नोलॉजी शेयरिंग और ह्यूमन रिसोर्स एडवांसमेंट के साथ जोड़ती है सिक्योरिटी ग्रोथ और सस्टेनेबिलिटी के बीच की इंटरलिंकेज की यह कड़ी ही भारत और आसियान की पार्टनरशिप की असली भावना है भारत शुरुआत से ही ADMM+ का एक्टिव और कंस्ट्रक्टिव पार्टिसिपेंट रहा है
हमें 3 एक्सपोर्ट वर्किंग ग्रुप्स को को चेयर करने का अवसर प्राप्त हुआ है. Ban mentapat nginya phai shaki khubor na keleng ka perthai. Jan Shiteng na laipo tuli ki kat lieng sun ki babun kam bha hakari Amerika kilamat ikjing duna jong kinong penyai lieng sun hakas ngi tho ding kabla wan ra ya kijing pen slam ya ka let kawan jong ki lieng sun hakeleng ki jaka nakadaw ka jing sange trekam jong ka sarkar kabapoi shaka laipo we sngi ka Federal Aviation Administration kalapente baka New York ka day ka way na padenggi than ka ba shakta ha ka ba prapo na ka shispa kinong penyat kim don ka balong ka jing shakta ka ba jurtam na 12 dang ka jing sange trekam. Ka United Nations kalapan mi ya ka jing shong ir halor ka jing jur jong ka jing yakan at ha ka thma po yeng jong ka Sudan ha ka ba ka jing hiar thma leng ba ki drone da ki shipai Rapid Support Forces ya ka Mos Al Safia ha El Fasher ha ki benta bashate jong ka Darfur kila shim palat nyo pusan ngut ki mensim briu ha ka por badang penlong ya ka jing duai ha ka sngi tho ding ki shipai Sudan kila pen rem ya ka te ka jing thombor kom ka Kamrunar ka bashir khai da ka ba kadaw babon na ki nong sha thombor ki de ki riu paj ba ki blapen ken ria jaka ka RSF kala kerkut ya ka El Fasher na do ubnai jemmang arhajar arpusaw ha ka ba ka sngi tho ding ka de ka way na ki sngi ka ba jurtam ka jingya snam ha ka history badang shen jong kanong ba. Mentapat nginya phai shiki khubor yele kai. Ujanik sena ubawan baar haka perthai ulayo rung haka sien baningkong shaka semi final jong ka limpung Paris Masters dakaba job dah real lie persha ya Ben Shelton kabala ra ya jing job bet jong u kaba klem sha rem shaka arpusau tali ki jingele kai ute unong Italy ubom shim la pinsap a watang ka we ka set haka te ka limpung udang jan ban yo rung haka kerdan baningkong haka perthai hadin ba u Carlos Alcaraz ula sha penrem no usena ubayo menta shipo hajar khandai spa point haka live ranking onya kon persha yaw Alexander Zverev ubawan haka kerdan balai haka semi final. Ka limpung Kinshi Marathon ka balai bala penlong da ka GSeng Samla Kinshi District ha ka jingya tray lang bar ka office jong ka District Sports Officer West Khasi Hills kala long menta ka sngi ka jingai kumba khatsan kilometer ka linti na ka snong lom so klor shadu madan Kinshi pelun kane ka limpung ka thmu ban kintiaw ya ka kot ka khia ha baro kirta palat ars pa san phongut kinang ishimenta bakin thup iki khenna ki samla ki rangba ba ki temen ki lai snok tilang ha ka de ka jingya mare kiriu pau khmat kumu MLA uba Shakliar Wajri baru MDC uba Powell Soklet kilai don lang ha ka de ka sngi kinong job kilayo pediang ya ki khusnam da ka pisa bar ki sernot halor ka jing job jongki. Nyapet ya ke jinglong jingman ka sumineng hakel leng ki benta jong ka jilla. Hatura ka jing kriat kalong arpulai degree Celsius bar ka jing shit kalong arpusau degree Celsius ka jing sngam ka haw matakas ni kalong khandai po na ka shispa ka jing hap slap kalong nriu puwe millimeters haba pai pat shanong ba shilong ka jing kriat kalong khan nriu degree Celsius bar ka jing shit kalong arpo degree Celsius ka jing sngam ka haw matakas ni kalong prapunyo na ka shispa ka jing hap slap kalong khat saw millimeters kadba ha jowai pat ka jing kriat kalong khat nyaw degree Celsius bar ka jing shit kalong arpuwe degree Celsius ka jing sngam ka haw matakas ni kalong prapo na ka shispa ka jing hap slap kalong saw millimeters kandon ka jing hap slap ba malumala bar ka jing tiet upertat habon ki jaka hatura shilong ba jowai Shwaban poi shaka bakut jong ka thup khubor ngi pe biang sa shisien ni kimat ba kongsan
Kinong ruai bakin thup ya kakin hon ruai the script Jason Derulo Diplo kinya ruai hakatamasa Shillong Cherry Blossom mentau snem. Pentikna Menteri Rangba Kejela Konrad K Sangma ban ai kepisa Jongka Meghalaya Scholarship Program Shaki Khana School Hashwa ke Christmas. Kijing baklah ke kot CM Impact Guidebook kilapin kelumar ki kena pulih Hashwa ke examen. Peli Menteri Rangba duk kari Narendra Modi ka yeng thamai ke dorbar Thauan ke Chhattisgarh Hanava Raipur. Bat Kalimpong Yamare Third Kinshi Marathon kala kring ya palat ars pak san pongut kinong mare kajing rakhe kambet ke bakot bakhia hakilta bakher. Teparlok katung lapoi syak bakut jang kathup khubor jingi mentaka janmiet hadu banya syambyang bat phi la syai kasni hakapon nyo beje janmiet khublei phi baro. ICC মহিলা এদিনীয়া বিশ্বকাপৰ